Dr.Jemino Mawthoh kyrtong iamonlang ke MDA hak eleksyon MP Lok KIBA badon ke MLA bad MDC KIBA SHET KYLLA hagani eleksyon Lok Sabha. Haba keren bad kilat thai kubor hasil long press club Dr. Mawthoh ulong baka jingram jungu hakani eleksyon kadai namar ka jingalam bakla ka kongres halo ka CAB nang ta ka jimsothu bakla halo ka JD bad ka BJP. Nakaliang juga kongres katam mingi menta ke masyilak sanpu ar hajar tam. Tika jingkali kami balai ba ke kiu ke vote juga kongres hadu kat ni. Hoat keladon ke jingkren shani shatai ba lesi ke dawba dawsan kalong ke jing syepting jong kibriu hakabai dei bat ke isu jong ka CAB. Hendai nga syukwa ban ong EP hang ni ladang ia kren hakabai dei baka election mo ladang i job dan ngi rem kidon bon ba ki factors hakabai dei bat ke jing job dan ni ke jing rem jong ka election mo kala bandon ke personal factors kala bandon ke party factors kala bandon ke factor habai dei bat ke alliance kala bandon ke money factor kala bandon ke religious factor de kala bandon bon ba ki factors hakabai dei bat ke jing job dan ni ke jing rem election mo di hendre habangi bishar bha ya kini ki daw barok hakabai dei bat kani ka election ke bamenta kani ka increase na kaliang jong uni unong job hakabai dei baga vote menta naka arlak khandai hajar ka poi arlak khandai hajar hu snem ar hajar khat sau syaka saulak khat khandai hajar tingam tipshu kani ka de ka normal increase dan ni ke abnormal increase nakaliang jong ka jong ka sing congress mo namar habangi pet hakini ki snem ki balalet no haus snem ar hajar khandai nakaliang jong u MP bamenta haka jing kun election ka vote ka bawyo kalong 0.1% kani ke de haus snem ar hajar khandai haka por bo job ya ke MP election haus snem ar hajar khandai but house nem arajar khat sao ka vote jong ka congress jong MP jong congress ka hiar naka 0.1% saka laipulai 0.1% kani ke dei haka ar hajar khat sao tini ngidang perkhat ba haka ar hajar khat khandai mo kanang hiar shushu namar ki brio ki akren ya kani ka anti-incumbency factor ro dehnre ke ba solungo pada kalong ba kumno kani ka vote juga kongres nak kani ka laipu persen ka kio pada syaka 90% iman mentah dengan syukwa ban IP kini ki figures kanam bangin soto ladang analyze ya kani ka voting behavior jong brio ya ka voting pattern nak liang jong brio but kumno ki brio ki no sani leni shatai de kani ka long ka jing sisha nak liang jong seng kongres le hakabai dei bat kani ka propaganda kalau peniat bah hakabai dei bat kata ka jing pensyapting hakabai dei bat kani ka CAB hakabai dei bat kani ka BJP hakabai dei bat kani ka jing money lat lut ka jing bam lat lut bat kum ta ter Henry nakaliang jong ulapun pa ko jingso komen baka jingyo vote hakani election nakaliang kiseng rulum kalanang kamkio habai nujor baka kongres naka jingyo vote hak election MLA bat MDC barang sudam kyrtong MP basarem ula airu da kijingkan hakabai dei baka jingyo vote hakani election MP tinga syukwa ban pensyai pada hakabai dei bat ke ke bangi nakaliang jongi hakabai dei baka ke MP election nganga soba hoi warladangi la syarem nakaliang jongi hendai habang apet ya kani ka vote dan ka vote share ka bangi layo nakaliang jongi kumki regional parties ka vote share kala kio hadu kata-kata ladangi pai shiki election ki bala letno nakamau ha ka MP election arajar khatsau ka vote share tang jong ka UDP ka long tang khat nyo percent tam kendiat 17.1 dan 17.2 di hendrai larangi pet ya ka vote ke bangiyo menta kani ka arlak nripunyo hajar tam kalakio shadu ka laipusau persen kamud kadon ka quantum jump hakabai dei bat kani ka vote ke bangiyo hakani ka genti ke bamenta hadu laipusau persen bat shushu larangi pet hakabai dei bat kani ka MLA election bat ke MDC election ke bala lenno
haka MLA election ke belalet no nakaliang jong ka seng congress namar ka jingi kun jongi ka ditang ba ka seng congress di nakaliang jong ka seng congress ka vote ka ba ka seng congress ka yo haka MLA assembly election arajar khat pra ladang ishim kelum ya ka RiKhasi jantia berkowe ka vote ka ba ka yo ka congress ka long arlak nrupo hajar tam arlak nrupo hajar tam wat hagani ke MDC election ke badang syudem ar hajar khat khandai ka vote ke ba ka congress ka yo ka long arlak laipusan hajar kata ka vote ke ba ka congress ka yo haka MLA election ar hajar khat pra arlak nrupo hajar tam haka MDC election arlak laipusan hajar tam bat ladang ishim ya ka vote ka ba u MP u yo ha ka ar hajar khat sau kalong arlak khandai hajar ti habangi simpat ya ka vote ka bangi yo men hakane hakani ka election nakaliang jongi kumki regional parties kamut ka MDA ngiyo hado arlak nripunyo hajar tam ka bamut ba ya katu ka vote bank jong ka congress ngidang tam nakaliang jongi kumki regional parties namar ngiyo hado arlak nripunyo hajar tam nga syukwa ban pensya ya pi ya kata kini ga review bat nakaliang jong ke MDA ru kisa syong ha meeting ni le ka review tingin sayo sko ya ke ke ba kini ki party functionaries jong kini ki southly ki political parties ki don ban ong nei ha ka bai dei ba kini ke jingilam election bat ngan ong pi ladang isyam bat ngilam with proof and evidence ba ka don kata ka jingno syanie bat chatai na trai nakaliang jongi kum ke MDA ru ngin hab hi ban syim kanu ka action persya yakini ki langyong ki bele persya yangi